haka khat pratarik matau benai ki pai ba no shoshnong jaga jalam bekhlaya ki khim step bat phasha ki la pathai khu bor bar ki ui baka jalam bekhlaya ka dik jala ka baduk tam hari India ka sutam tang khandiat ya ka Bihar baka takalong ki baduk a Bihar ki long life indio arpoi person kat ba bekhlaya pat ki long life poi pen lai person kat baka jugduk hari India kana nang hiar nak arp sau 0.5% shaka kha sau 0.5% re jalam bekhlaya ki baduk kila nang buon ki daw ki pelong ya ka dik jala ka baruspa andai pai ba no shoshnong pat ki baduk tungnya sngap ya dik jingwa tai jung ba Robert Jun Kharjarin bolong unong sai an ba ka juga poru upasen juga seng HYC ngakan mau ki set don ki rurong ba mensua ki ba ong ba ka mekhlia ka di jala ka baruspa andai ki bru ki baduk di menta pat ka niti ayuk ka don sendon si taki reliable data ban proof ban pensisya kata baka mekhlia ka dia jala ka baruspa andra ki bru lan ki nok snong ki joka ki long ki baduk bat ka ba pen long kumta ya ka jinglong ka jingman ba ngi ruspa makna andra ngi duk pat ka di nama ba ngim syam la don ye ki nong yalam ki bobiang ngim syam la don ye ki right policy ki ban yarap ban kentiu ya kayo ka kot ha ka liang barok ka don ka jur ba la da pin pej haman ki senong haman ki jaka ka jur ba ka ne ka disparity da ne ka jinge per pedang baduk barus pa pin yo i ke ba ka wi kandiat ki nong song senong jong ka jala kinya Lamborghini kinya ya ki Audi kinya ya ki you le se don ru le se ki bandon ki private plane ya ka ba le se empat biang ki jaka hiar ki ngimpat yo i tin re ki bru ki baduk pat ka jur ba ka waina ki jing penlong ban ya ka mekhlia bakan duk kalong ba kumba pitip kalong ba ka mekhlia ka yo ka kot jong ka mekhlia ka syong ba ha ka ni ka revenue ki bami na ki marpo khando kham tam no kul ki babun na ka platangka jong ka mekhlia da pin pai haswa ban khang yo doyong na ka jingti doyong pin bat hadin jong kata la pin pet ba ka don ba kata ka jingi per ka jingi jingai bat ka ika bajia kolong ba hadin bala dap khang yu do yong ka yet kan ni ka illegal transportation illegal mining but illegal transportation wing ong ka illegal mining but illegal transportation komut kam don ga jing siu khachana jong ki ni ki briu ki badi dan ki ba shalan yu do yong bat haba kam don ga jing siu khachana ka bumut ka ika bajia kolong ba ka jalla ka duk ti haba ka duk kamla ban wanra ya ki program ni ki policy ki bobun ki program ki ba ka makhlia ka pentri kam hakini ki san snem tam bun hi ki de ki central flagship program la da pine keren NRGS hanong kondong ni i ta ka tu hi ka bandan ti ngi de keren ki ki IAY PMG AY ki tu ki ban sna ya ki yeng ki baduk ru ki tu ki de hi ki central flagship program kini ki jingerap ya ki breu ki ba rep mo lang ba ki scheme ki bo per ro ker ki tu ru ki de central program ni ka mekhlia ka launch ki program kum ki tu ki focus mo ya ki ba u senyang u songdor la se hajar til da pin ken pat ka jinglet u chief minister banet sam tas nyong apoi no lai la hajar siting we senyang te khasan spa ni la shu ya bret kai ti sakwai ru kwai na ki jing daw le sui ki ba penlong ya ka mekhlia ba khanduk ka di ka overspend of public exchequer kan ni ka jing penut phut palat ya bisa jo ba in ai nuksa kum ka Slovakia mo ka don ka jing penut ke ba palat ya ka sis pa sop khandai kuru tang ka we ka project pa sop khandai kuru udum lan ni ka assembly ni habasna arsin ya ka jo ka ti lada la ka jingdot ke la bantam arpo le pokur tang na ka tu jing hab jong tu udum la se sa ki we project menta kum ka tura stadium mo ke PA sangma ka tu stadium menta la haban perlu bisa biang bersna ki surok ki bade benne license ki tri ki bru jong ki politician ki kane tang alai panai kumangi yo im ta ki bajia stu ki than amlarem terter mo ki surok tu ki im tu tikane ke jing overspend ya ka pisa jong pa ba ya ha ka jinglut ke ba le se di benluk san pokru ngi spend prapo kana pokru ka penlong ya ka jela bahkan don ha ka portion bahkan kit kulai ba mati the way la kit kulai ba mati ngi so thu sai ka yo ka kot jong kata ka jela ti hakini ki sendem ru ngimdei ban klet kalong ba
ka jing pelut jong ka sarkar ban siu bulok ya kitu ki chairman ki co-chairman ki deputy chairman ki vice chairman ngatharai la da pin current system ki poi de ki phokurur kitu ru ti ka tu ka pisaru kam dan kita ka productiveness kumba POE le kumba na leng jong seng ila lap le ki don ki committee la ni council ki babaro sansnem tang ka kawi ka committee la ne tang kawi ka jingalang ru kam syam na syong ka bomut babaro sansnem la shu ya ba me ti ngim don pat saya kita ki program la ne ki policy ki ba la ban sustain long term kumno ban ya rap ya kecela ho ki ka sarkar kala ban ai daw covid ri tang ko ngi di sun thu ko ka covid kam shim la jia tang me khlia ka covid ka don hakaleng jong ka perthei ti lada ka me khlia ka sakta covid ka samru ka sakta ti ka covid kam di ka daw jong ka jingdu na obli ka covid ka kta ya baro ka rin dia amdi tang po me khlia ti habang ngilong baar ha ka jingduk bat banikong ha po non is ka bomut ba kidon ki daw de ki wei pat ki daw ki ba ki wakta de kumbang ka daw pi kolong kita ki de ki daw ka jing bomla ban yarap ki bru ki ban sengkam la jom ka jing bomla ban promote ye ka rep ka riang ka beri ka major economy bakbun jongi ka jing nang sentut no jong ka pisa ka jongi sabar la pin le ya ka study da ki pho hajar not ki samla ki jongi ki lit puli na sabar da ki pho hajar ki bru ki jongi ki lit sim dawai sabar te ka ni ka jing sentut jong ka pisa ta ka well trained yo mo ka jing sentut jong ka pisa ru na ka jala ka jongi sabar ka bom kai ti kini ki penlong ya ka jala ka jongi ka baduk ka la dei ka multiple factor ka jing bom don ki policy ka bobiang ka jing penlut pathar ya ka pisa ka jing overspend ye ki project ki bopero kum ka ganol hadal project mo ni so sarong bom ta ba gorohil ka yo ya ka hadal project repeat ya ka history jong ka bajia ka project ka balade ban commission how arjar khatra ngim tip na ki daw yu samala kawan ka new government ka ban spend biang tu nyo ho ne proper kurur extra te mentang sayo ya ta project te ka wei ka project ni ending up in spending kumta palat nyo ho proper kurur so baki staff so khnai kurur sa ki wei project ki bom kai tinalor kata ada pin kan mau ngidon saya ki policy kam kai ke bakta ya ko yo kot ada pin kan mau ka vat ya ka petrol ba diesel hajing sya ka vat ya ka petrol ba diesel la dap siu de ki pa kini kinong bu telepon kim sim la siu sya sarkar ka sarkar ka lemno ka map ka 0% ki ti ka sarkar ka jela ka jongi ha jaka bakan yo shipho kurur le se ka vat na petrol diesel namar baki map no arpo na 4% tinggi du no ti kum kini ki policy kum kini ki jingjia ki balalong kum bong fokus mo kadang remdor ka tu ka dara la ne ka tu ka pandal ban ya borok ki senyang basam tu ti kum kita ki policy ki ngi pentrikam kum kita ka vision hajing sha kum ka focus is a beautiful scheme lada pi bet ya ka tu ka work order sha ki no ret mo kin yo ya tu ka pisa le tit unu senyang na nasional la ne nang no ki le tit senyang ti klayaram menta ki wanra usnyang banabar ndau awan hande bon itu ki senyang ki yapno ti utu senyang ubai ribon bagi te utu katu ka pandal bagi sina wei senyang jika bancong da rajar usang da no ajasan spa ne la heja kabumut ba siteng jong ta pisaru la suya berkai ti kini ki program ki balong unproductive ki ba ngim kunai mo kembang ong ke bangim kunai ka penlong ya ka jela ka jungi bangin lacking behind ki bobot ni lacking behind ya ka health sector ni lacking behind ya ka transport ni lacking behind ya ka yo ka kot leng ba ka rep ka riang ti ka penlong yang ngi kum ka jela ka beduk bat ka daw ka ba khadu du le si ka ba ngi haban ya sim kum ka we na ki daw le si ka long ba kan ni ka jing bompat long politically conscious jong ki bru jongi ha por election kita bun na ki borom ki bru jongi ki demand entertainment ha por election kim demand ban keren issue ki demand ki entertainment pi hapan ai bam hapan ai cindi ki bo pero hap tem ki jing roi ki bas tanat ki bas bang ti ngi lada ka fokus ka jongi ha por election ka yet sa ka entertainment ti ka result ka di be kata ba man ka sansnem ngin sanang hiar habukut ki wei ki jala ki nang ye sapang ngi nang sadin berkat bang nang sadin
kan penmi ya ki additional problem ka unemployment kan wan ka law and order kan wan ka ni ka tension ka jinglong tension ha ka san perkhan jong kisam la bat ki kisam kan wan kata ka well drain kata ka jing syak kejit no jong ka pisah ki jong ni sabar kanang jor no boleh ngimdon ki university babiang ya hablet sabar ngimdon hospital babiang ya hablet sabar ngimdon ke airport ko babiang ya haban let sago tio tang ban sim flight tikini ki di ki boro ki ba penlong yang ni bahkan ketak bat mentang ilong ba arah dari India hi berkuih ha jingduk bat satangkat no ladangi dang yayat dah kan ni katren kanom penlongo yang ngawangin long kong akan India hi berkuih